ktien ka jong U Blei. Bad ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka miet kaba mynta kan long na ka kitab ka jong u Jonah. Hooid, phi lah ban ong, Bah Wahlang, sa kaei pat dang don khubor na kato ka kitab ka jong u Jonah? Lane na kane ka story, ka jingjia shaphang ka jingïaid lynti, ka jingshakri ka jong u Jonah, ka jingim ka jong u Jonah. Bad shaphang kato ka jingjia kaba ngi ïa pule ha ka kitab ka jong u. Bad U Blei u don ka khubor kaba kyrpang hapdeng jong ngi ha kane ka miet kaba mynta. Bad khnang ban ym slem, ngan wanrah ha ka rukom kaba ngi lah ban sngewthuh ban kham shai bha, bad ngin ïakren ïa ki bynta bynta kiba dei ban ïakren. Bad kumjuh ruh ngan ym pynshong nongrim na kano re kano ka lynnong bad ka dkhot, hynrei ki dkhot kiba ngi donkam ban ïa pule ngin sa ïa pule shibit. Ngi tip ba u Jonah u dei uwei na ki nongïathuhlypa ba U Blei u la khot kyrpang ïa u. Bad ngim da tip shibun shaphang ka jingim ka jong u Jonah. Ngim da tip bha shaphang ka jinglong ka jingman ka jong une u briew hashwa ba U Blei un khot ïa u ban long kum u nongïathuhlypa. Kaba ngi tip shaphang u Jonah ka long tang katne, ba u dei u khun jong u Amitai, uba na ka shnong Gath Hepher, kawei na ki shnong rit jong ka Galilea, kaba hajan Nasaret, kaba hap lane kaba don sha ki bynta ba shatei jong ka hima Israel. Bad U Blei u la khot ïa u Jonah, uba long u prophet Hebrew, uba na ka jait Hebrew, ban ïalap ïa ka khubor ka jingpynim ka jong U Blei. Dei ha ka por ka jingsynshar ka jong u syiem Jeroboam ba ar ha ka hima Israel, uwei na ki syiem bakhraw jong ka hima Israel. Sngap bha. U Blei u la phah ïa u Jonah ban leit sha Nineveh. Kane ka Nineveh ka dei ka nongbah jong ka ri Assyria ha kita ki por. Bad mynta kane ka Nineveh ka dei kata ka nongbah Mosul, kaba don sha ki bynta ba shatei jong ka Iraq, jong ka ri Iraq. Bad haba U Blei u la khot ïa u Jonah, u la phah lane ai ruh ha u Jonah ïa kawei ka khubor. Bad kata ka khubor kaba U Blei u la ai ha u Jonah ka long ka khubor kaba sniew. Bun na pdeng jong ngi, ngi leit kylleng ha kine ki sngi ba mynta, ngi ju ïohsngew ba ngi ïakren ïa ka khubor kaba bha. Ngi ïalap ïa ka khubor kaba bha. Hynrei U Blei u la phah ïa u Jonah ban kren ban pyrta ïa ka khubor kaba sniew. Na ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4. Sa 40 sngi ïa ka Nineveh yn pynkyllon noh. Ba kata ka dei ka khubor kaba U Blei u la phah. Kaei kaba la jia? U Jonah, namar u la heh u la san ha kata ka rukom kaba u isih bha ïa ki nong Assyria lane ïa ki nong Nineveh. Namar ki Assyria ki dei ki briew kiba sniew, ki dei ki nongshun jong ka jaitbynriew Israel naduh kita ki por. Ki dei ki briew kiba kwah beit ban shu ïaleh thma, ban shu ïakajia, kwah beit ban leh ïa kiei kiei kiba pynlong ïa u Jonah ruh, ym tang ïa u Jonah, ïa kiwei pat ruh, ban ym sngewtynnat ïa ki nong Assyria lane ïa ki nong Nineveh. Te kane ka jingisih, ka jingshun ka jong u Jonah ïa ki nong Nineveh ka long kaba khraw haduh katta katta. Haduh ba u Jonah um kwah te ba U Blei un pynim ïa ki nong Nineveh. Ka don ka mynsiem ban pynhiar kput. Ïoh lehse na pdeng jong nga bad jong phi ruh ngi don kaba kum kata ka mynsiem atnud, ngi don kaba kum kata ka mynsiem bishni. Ban ïohi ba U Blei u kyrkhu ïano re ïano, ban ïohi ba U Blei u don ryngkat, u ïeit ïano re ïano. Ïoh ba ka don kum kata ka mynsiem. Une u Jonah ruh u don ïa ka mynsiem atnud. Um kwah te ba ki nong Nineveh kin ïoh jingmap na kata ka jingleh bymman jong ki, na kata ka jingleh donbor ka jong ki. Bad ka dei kane, wat lada U Blei u la khot ïa u Jonah ruh, ngi tip kaei kaba la jia hadien jong kata. Hooid, hangta ha Nineveh, ka nongbah kaba khraw kaba heh. Ha kata ka por ki don kumba 120,000 ngut ki briew kiba shong basa ha kata ka nongbah Nineveh. Ki shong ha ka jingdum khlem ka jingshai kaba kynja mynsiem. Ki jngai na U Blei. Ki la ïa ngam ha ka jyrsieh jong ka pop. Ki la ïa leh bymman ha khmat jong U Blei. Haba U Blei u la khot bad u la phah ïa u Jonah ban leit sha kaba kum kata ka jaka, u Jonah u la phet noh na khmat jong U Blei. U Jonah u la phet na khmat jong U Blei sha kawei pat ka liang kaba mar ïa pyrshah bad ka Nineveh. Khnang ba ngin tip, kane ka Nineveh ka dei ka jaka kaba jngai bha. Ïoh phi mutdur, ka dei tang kat nangne ha Shillong lane tang kat nangne ha Guwahati, em, kam long kumta. Na Gath Hepher, na jan Nazareth Galilea shaduh sha Nineveh, ka don kumba 1000 kilometer. Kan shim por ïa u Jonah ar bnai lane lai bnai da ka kjat ha kato ka por ban poi sha kata ka jaka. Hynrei u Jonah u la phet noh na khmat jong U Blei. U la hiar sha Joppa. Bad ynda u la hiar sha Joppa, u la lap ïa ka lieng kaba mut ban leit sha Tarshish. Hadien ba u la siew ïa ka bai lieng, u la kiew halor jong ka lieng ka ban leit sha Tarshish. Bad kata ka Tarshish lei lei ka kham jngai shibun eh ban ïa ka Nineveh. Ka Tarshish na Gath Hepher ka don kumba 3000 kilometer, ba hap ban ïaid lyngba ïa ka duriaw Mediterranean Sea. Ïa ka lynter jong ka ym dei ban cross ïa ka pyngkiang jong ka. Ba ka jingïaid lynti ka long kumta, u la phet jngai, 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 mar pyrshah bad ka direction lane bad ka jaka ha kaba U Blei u la phah ïa u ba un leit. Balei u Jonah u la jied ban leit sha Tarshish? Ka daw ka long namar ba ka Tarshish ka dei ka jaka khaïi pateng kaba heh kaba ïar bha. Ki khaïi ïa ka ksiar, ïa ki mawlynnai, ïa ka rupa bad kiwei kiwei ki jingkhaïi. Mynta u pyrkhat ba U Blei u la phah ïa nga ba ngan mih na la ïing na la shnong ban leit sha Nineveh, namar ba nga isih ïa kita ki briew, kaba haba ngan phet noh sha Tarshish ngan leit ban trei, ban khaïi pateng, ban kamai kajih hangta ha Tarshish. Hynrei tang sha Tarshish ruh ym pat poi. Ngi la kynmaw ïa ka jingjia ha ka duriaw ha kaba u Jonah u la don. Ngi kynmaw ïa kato ka jingjia jong ka jingkhih ka eriong, ki jingat phyllung kiba shyrkhei jong ka, haduh ba ka lieng ka la jan ngam. Ngi ïa tip bha ïa kato ka story. Ngan ym ïathuh ïa kato ka story namar ba ka shim ïa ka por. Kaba nyngkong kaba nga don ban wanrah ka khubor kaba ngi ïoh nangne ka long kane. Ka jingïaleh pyrshah bad ka jingphet ka jong u Jonah na U Trai ka la wanrah ïa ka jingeh ha ka jingim jong u. Bad ym tang ïa ka jingim jong u shimet, hynrei ïa kita ruh kiba ïadon lang ha ka lieng bad u. Phi kynmaw, namar ba u Jonah u ïaleh pyrshah ïa U Blei, u la hap ban mad ïa ki jingeh. Ka jingeh kaba nyngkong kaba u la mad ka long ka jingkhih phaloh jong ka duriaw, haduh ba ka lieng ka la jan ngam. Bad ka la ktah ruh ïa kita kiba ïadon lang ha kata ka lieng. Dei tad ynda ki la pynnoh ïa ka jingkhalai. Ba ngi pule na ka lynnong ba nyngkong dkhot kaba 7. Ynda haba ki la pynnoh ïa ka jingkhalai ban wad ïa ka daw, na ka daw jong no ba kane ka eriong ka khih katne katne ka duriaw. Ynda haba la leh kumta, ka la hap ha u Jonah. Ba ynda haba la kylli pyrthew ïa u Jonah, u Jonah u la phla bad u ong, nga la sheptieng ïa U Trai, U Blei ka bneng, uba la thaw ïa ka duriaw bad ka ryngkew. Namar ba ngam kohnguh ïa U Blei, nga la sheptieng ïa U Trai, ngan leit phet noh sha Tarshish. Ba kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong u Jonah. Hadien ba la tip ïa kata ka daw, hadien ba la lap ïa kata ka daw, ki la kylli, ngin leh kumno ïa me? Bad u Jonah u la jubab u ong, bret noh ïa nga kane ka duriaw, khnang ba ka lieng kan jai jai, bad ba ka duriaw kan ym khih shuh, bad ba phin poi suk sha ka jaka kaba phi mut ban leit. Kata ka dei ka jingeh kaba u Jonah u la mad ha ka jingim jong u. Bad hadien ba la dep ban bret ïa u Jonah sha ka duriaw, ym tang ka duriaw, hynrei u dohkhaw ba khraw ba heh u la nguid ïa u Jonah. Mutdur ma phi, bad haba u la nguid ïa u Jonah, da kata ka bor kaba phylla ka jong U Blei, da ka bor briew jong ngi ngim lah ban mutdur ba kumno u Jonah un dang lah ban im ha kpoh jong u dohkha lai miet bad lai sngi. Hynrei ka bor kaba phylla ka jong U Blei hangta ha kpoh jong u dohkha, ha ka jingdum tliw tliw, ka jingkordit, ka jingsheptieng, ka jingkyiuh, ka jingrit mynsiem, lai sngi lai miet. U la kynmaw nangta na kpoh dohkha ba nga la phet na khmat jong U Trai, ba ngam shym la kohnguh ïa U Trai. Bad dei hangta ba u la sngewthuh ïa ki jingkordit bad ki jingeh kiba u ïakynduh. Kaba nga don ban ong ha kane ka miet, ko ki para bangeit ba ïeit, bad bun bun sien ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ngi, don bun na pdeng jong phi ruh lehse phi mad ïa ki jingeh ha ka jingim jong phi. Phi ïakynduh ïa ki jingtynjuh kiba shyrkhei ha ka jingim ka jong phi. Don na pdeng jong phi ki mad, phi mad ïa ka jingpang jingshitom. Don na pdeng jong phi ki samla, phi mad ïa ka jingkthang, ïa ka jingpait dohnud jingjaw ummat. Namar ba phi ïaid sha ka opposite direction, sha ka liang kaba marpyrshah bad ka jingkhot ka jong U Blei. Namar ba phi la phet noh na U Blei. Bad dei namar kata ka daw phi mad ïa ka jingeh ha ka jingim. Lada ong da kumwei pat, namar ba ngi leh pop pyrshah ïa U Blei. Namar kata ka pop kaba ngi leh, ngi hap ban ïakynduh ïa ki jingeh ha ka jingim. Kumba ka la long ïa u Jonah. Haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 5, ha ka dkhot kaba 20 bad 25, sngap ngan pule, ka ong kumne. Ktien ka jong U Blei ka ong, haba u la ïohi te ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, ko briew, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Bad ha ka dkhot kaba 25, te kumne kumne ruh, haba u la ïeng joit ha khmat jong ki, bad u la bah noh ïa kata ha kaba u la thiah, u la leit noh sha la ïing da kaba ïaroh ïa U Blei. Kane ka jingjia ïa uto uba pang ïap shiliang. Namar bym lait jaka shuh ban rung shapoh jong kata ka ïing. Kiba ha ïing, kiba ha sem, kiba wan ban rah ïa uto uba pang ïap shiliang, ki la leit ïa ka tnum. Ha ka jaka kaba U Jisu u don, ki la leit ïa ka tnum nangtei na jrong. Bad ki la shu pynhiar lehse ka kynja stretcher. La shu pynhiar bad teh da ki tyllai ha ka jaka kaba U Jisu u don. Ynda haba U Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la kren ïa kito ki kyntien bad ong, ko briew, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Bad dei haba la map ïa ki pop ki jong u, hadien jong kata u la ïeng, u la leit phai sha ïing bad u la ïoh koit pura. Ka daw ba une u briew u pang ïap shiliang, ka dei namar ba u leh pop pyrshah ïa U Blei. Ngim tip kaei ka pop kaba u la leh. Hynrei mar syn map ïa ki pop, ka jingpang ruh ka la kynriah noh. Ko ki khun jong ka balang, ko ki khun samla ba ïeit jong ka balang, ko ki long kmie ki long kpa, lehse kito ki jingeh jingjynjar ba phi mad, ki dei namar ba phi la jngai na U Blei. Bad ka jingjngai jong phi na U Blei, ym dei ba ka wanrah jingeh tang ïa phi ïa lade marwei. Hynrei ka wanrah jingeh ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang. La pynsniew dur namar ka pop kaba ngi leh, namar ka jingim bymman, ka jingim thala kaba jngai na U Blei. Ha kawei na ki jingïaseng ïalap, ynda haba la wai ka jingïaseng, ki la don bun kiba wan sha khmat sha ka jingkylla kaba mut. Bad i la don iwei i khynnah samla iba la ïam pait dohnud haduh katta katta. Bad ynda haba ka la wai ka jingïaseng, nga la leit kyrpang ban kren ïa ita i khynnah samla. Ban ong, ko hep ba ïeit, balei phi ïam katne katne? Balei phi ïam? Balei phi jaw ummat? I la jubab bad ong, ko bah, ko nongïalap, ka ïing jong nga jong ngi ka pait ka pra. Nga la kylli, phi ïa don katno ngut shipara? I mei i pa dang don ne em? Hooid, i mei te i dang don, hynrei i pa im don shuh. Te mano ba trei ba ktah ba pynbit pynbiang ha ïing ha sem? Nga leit bylla hi ma nga, ko nongïalap. Ynda haba ïoh jingbylla, la ïoh ban thied khaw. Ynda haba ym ïoh jingbylla, tang ban thied khaw ruh ym don pisa. Balei ka jia kumta mo hem? I mei i leh aïu? Bad i la ïam tang eh i dei khynnah samla. I mei jong nga i im ha ka jingdih kiad man la ka sngi. Bad nga ong ba kita ki hynmen shynrang jong phi pat, kita ki hynmen shynrang, ha ka ktien sih, ha ka ktien sang, ha ka buaid ka tanglang, wan sha ïing ryngkat ka jingdih buaid. Sa tang ma nga marwei ba leit jingïaseng. Ki longïing longsem ki mad ïa ki jingpait lieng, ki mad ïa ki jingeh. Namar ba la jngai na U Blei kumba bet u Jonah. Ba kane ka dei ka miet kaba ngin jied ïa lade. Ba la phi ïohi ïa lade ba phi la phet noh na U Blei. Kane ka dei ka jingïaseng ïalap. Bad kane ka dei ka miet kaba phin ong Trai, nga wan phai sha me kane ka miet. Shim ïa nga. Ka jingshisha kaba ar na kane ka story. Ki jingkordit kiba u Jonah u la mad hangta ha ka kpoh ka jong u dohkha, ki la pynlong te ïa u Jonah ba un phai sa shisien pat sha U Blei. Ha ka lynnong ba 2 dkhot ba nyngkong ter ter, ngan ym pule, ka ktah ïa ka por. Ngin pule ha kane ka lynnong kaba 2 ïa ka jingduwai ka jong u Jonah. Ba u Jonah u kang nangta na kpoh jong ka dohkha, pan map ïa la ki jong ki pop kiba u la leh. Kylla kaba mut ha khmat jong U Blei. Wan phai sha U Blei sa shisien pat. Wat ai ba ki jingeh kiba phi ïakynduh, ko ki para bangeit ba ïeit. Lada don na pdeng jong phi ki samla kynthei shynrang kane ka miet, phim ju nang ïohthiah ïohdem. Shabar paw kumba suk, kum bym don problem ei ei. Hynrei ha la ka dohnud marwei marwei, phim ju don jingsuk ha ka mynsiem. La phi im kaba kum kata ka jingim, wat nym phet na U Blei. Pyndem kumba pyndem u Jonah, kylla kaba mut ban ong Trai, nga wan phai sha me. Ngan ïathuh da jingïathuhkhana ban kham shai. Ka Jessica ka dei ka khynnah samla kaba riewblei. Ka Jessica ka dei ka khynnah samla kaba ïeit ban pule ïa ka Baibl, ban dem ha ka jingduwai. Ka pule ïa ka history Jisu Khrist, ka pule ïa ka kot Tikir, ka pule ïa ka kot Nongïalam, ka pule ka Baibl bad ka ïeit ruh ban rwai. Ka im kaba kum kata ka jingim, ka leit jingïaseng, ki por ki nang ïaid bad ki nang tyllun. La poi ha ka rta jong ka jinglong samla, ka la sdang ban leh ïa kiei kiei kiba pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei ym don ba tip bad ym don ba ithuh ïa ka. Namar ka leit jingïaseng kumba ka ju leit hi. Ka leh ïa kiei kiei kiba jakhlia. Nang ïaid ka por, nang ngam, nang ngam, nang ngam. Tang ba ym don ba ithuh ïa ka. Ka duwai, ka leit jingïaseng kumba ju leit hi. Dei kaba kum kata ka jingim. Marwei marwei, hapoh ha la ka mynsiem ka lynga ka pisa. Dei tad ynda ha kawei ka por ka la ïoh pang. Bad ynda haba ka la ïoh pang, la ïalam ïa ka sha hospital. Hadien ba la leh ïa ki test baroh khoit, ba dei hangta ba ki doktor ki ong ïa ki kmie ki kpa jong ka Jessica ba ka Jessica ka ïoh ïa ka jingpang kaba eh bad kaba shyrkhei, kaba lada ka bor briew jong ngi ngim lah shuh ban pynkhiah. Namar ka ïoh ïa ka jingpang heart kaba long very serious. Ba hadien nangta ka Jessica Kam bang bam, kam bang dih shuh. Ka kynmaw ïa ki pop kiba ka la leh. Ka kynmaw ïa ka jingim kaba arsap ba ka la im. Ha khmat jong U Blei, U Blei ïohi lut. Ym lah te ban phet rieh na U Blei. U David u la pyrshang, dei ne em? Ka Salm 129, u David u phla bad u ong, shano ngan phet na U Mynsiem jong me? La nga kiew sha jrong ruh me don, nga hiar sha ñiamra, hangta ruh me don. Ka Jessica ka kynmaw ba ki khmat ki jong U Blei ki ïohi khyndiat. Ka kynmaw ruh ba U Blei u ïit ïa ka dohnud bad u ïohi lut ïa ki kam barieh baroh. Dei hangta ka jingthiah pang hapoh hospital ka jaw ummat. Ka ong ïa la i jong i mei ba ïeit, ko mei, nga thrang ba ki tymmen basan kin wan ban pynlong jingduwai lem ïa nga. Bad mar shen tip ïa kata ki tymmen basan da ka jingsngewkhia, ki la leit peit ïa ka Jessica hapoh hospital ban pynlong jingduwai. Ki tymmen basan ki tip ba ka dei ka jingpang kaba ym don jingkyrmen shuh. Ynda ba ki la poi ki la pynlong jingduwai. Ka Jessica ka la pyndem, ka la aiti ïalade sha U Blei. Ka la kylla kaba mut, ka la ïam, ka la jaw ummat, ka la phla ïa la ki jong ki pop. Bad ka la rai bad kut jingmut ruh ban ong, naduh mynta ngan bud noh ïa U Jisu. Bad ynda haba U Jisu un pynkhiah ïa nga nangne, ngan shakri ïa u da ka dohnud kaba khuid kaba riewblei. Hadien nangta ka Jessica ka la ïoh khiah. Ynda ba ka la ïoh khiah, phi tip, ka la poi sha ïing. Bad ynda la poi sha ïing, sngap bha, la wan peit ki paralok ki paramarjan, dei ne em? Ki wan peit, dang shu mih na hospital. Bad ynda haba ki kylli ïa ka Jessica ban ong, ko khun samla, kumno ba phi dang ïoh khiah? Ka jingpang kaba ki doktor kim ai jingkyrmen shuh. Ka Jessica ka jaw ki ummat. Kam lait ban kren. Ka jaw ki ummat. Haba pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, bad haba pyrkhat ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ka Jessica ka rwai ïa kane ka jingrwai. Na ka dkhot ba 2 jong ka jingrwai kaba 342. Ryngkat ki ummat kiba tlor na ki khmat jong ka, ka rwai ïa kane ka jingrwai. Don Blei hapdeng ki blei ba kum U Blei jong ngi, uba sngewbang ban map ei, ba sngewbha ïam jong ngi, ym junom un bat sngewsih. U kham hun ban isynei la katno katno ngi rem, ka neh jingïeit U Blei. Ka ïam bad ka ong ïa kita kiba ïa wan peit ïa ka, dei ba ka neh ka jingïeit U Blei. Haba nga la kang da ka dohnud ka jingkylla kaba mut ban phai sha U Blei hapdeng ka kordit bad ka khim khait ka jingim, ka neh ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingshisha kaba lai na kane ka story ka long kane, sngap bha. Ka long kaba sngewtynnat. Kynmaw ba u Jonah u la fail ka jingim jong u. Shisien fail. U la phet pynban sha ka jaka kaba marshiliang, marpyrshah bad ka jingkhot ka jong U Blei. U la leh pop ïa U Blei. Hynrei hadien jong kata u la kylla kaba mut. Bad ka jingshisha kaba lai kaba ngi ka long, Jonah the revivalist. U Jonah u briew jong ka revival. Wat nym klet. U Blei u la pyndonkam bor bha ïa u Jonah. Haba ngi pule ka lynnong ba lai, ka dkhot kaba 4 ba 5 ter ter kumto. Haba u Jonah u la poi sha Nineveh, u la ïaid ïa ki lynti jong ka nongbah Nineveh. U la pyrta ïa ka khubor, sa 40 sngi te ïa ka Nineveh yn pynkyllon. Bad haba ki nong Nineveh ki la ïohsngew ïa kata, ki la ïasngew shyrkhei. Ki la ïa pynlong ïa ka jingshah jingit. Ki la ïa duwai. Ki la ïa kylla kaba mut. Ki la ïa sum ïa lade da u tpei. Ka revival ka la wan hangta ha ka nongbah Nineveh. Naduh u syiem haduh u mraw, baroh hangta ha Nineveh ki la ïa pyndem rit ha khmat jong U Blei. Hato kam dei ba u Jonah u la long u revivalist? Hato ym dei ba u Jonah u la wanrah ïa ka revival lyngba jong u hangta ha ka nongbah Nineveh? Ko ki para bangeit ba ïeit, kaba nga mut ban ong ka long, wat nym duh jingkyrmen. Lada phi la bakla ka jingim, lada phi la jngai na U Blei, wan phai sha u, kylla kaba mut, pynbeit ïa la ka jong ka jingim. U Blei un pyndonkam ïa phi. Phin long ka jingkyrkhu ïa kiwei kumba ka long u Jonah. U Blei un pyndonkam ïa phi. Phin long ki shakri kiba radbah ka jong U Blei. Kynmaw, wat nym duh jingkyrmen, wat nym shong sah hangto hajuh. Kane ka miet, kane ka miet ba phin ai ïa ka rai ban ong, Trai, ngan ïeng joit, ngan wan phai sha me kane ka miet. Ka don ka jingkyrmen. Khatduh eh ngan pynkut noh. Phi kynmaw ïa u Petros? Kaei kaba la jia ïa u Petros? Ngi don mynta ha kane ka taïew kaba ngi kynmaw ïa ka jingshah shitom bad ka jingïap ka jong U Trai Jisu. Ngi kynmaw ba u Petros u la kular ïa U Jisu bad u ong, shano shano ba me leit, nga ruh ngan leit bad me. Ba lada ka dei ba ngan ïap ruh, ngan ïap lem bad me. Hynrei ynda haba la tian bishar, haba la bishar ïa U Jisu ha ïing jong u Kaiaphas, bad u Petros u dang ïasaid ding shabar ha kata ka miet. Ka la wan ka kynthei briew kaba la kylli ïa u Petros bad ong, ma me ruh me dei uwei na kiba ïabud ïa U Jisu. U Petros u la len. Bad u la len ym dei tang shisien hynrei lai sien lai wat. U la len bad u ong, ngam ju ithuh ïa U Jisu. Bad dei hangta ba u syiar u kynnoh, u kynmaw ïa kaei kaba U Jisu u la ong lypa. Ko ki para bangeit, don bun na pdeng jong ngi kiba len ïa U Jisu ym dei da ka shyntur. Hynrei ka shyntur lei lei te ngi ong Jisu ba ïeit. Shyntur lei lei ngi ong ba ngi shaniah ha U Blei, ngi long ki khun Khristan bad kumta ter ter. Hynrei ngi len ïa U Jisu da ki kam bad da ki jingleh jong ngi, da ka rukom im ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kiwei kim lah ban ïohi ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi namar ba ngi len ïa u. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba uta u Petros uba la fail shisien ka sngi. Ngi kynmaw kaei kaba la jia haba u la kylla kaba mut, haba u la wan phai sha U Blei. Hadien jong kata la pyndap ïa u da U Mynsiem Bakhuid. Bad ha ka sngi Pentekost, une u Petros uba len ïa U Jisu u la ïeng ban ïalap ha ka sngi Pentekost, ha kaba kumba 3000 ki mynsiem ki la wan ban kylla kaba mut, ki la pynïasoh ïa lade sha ka balang. La pyndap ïa u da U Mynsiem, u la ïeng ban shakri ïa U Blei, bad u la long shakri ba radbah jong U Blei ha ki sngi kiba dang sah haduh ba kut ka jingim jong u. Ko ki para bangeit ba ïeit, namar kata ka jingkhot ïa ngi lang baroh iwei pa iwei ka long, phai noh ha kano kano ka jaka kaba phi don, sangeh hangto, phai noh sha U Blei da ka dohnud ka jingkylla kaba mut, ban ong, A Trai, nga wan phai sha me kane ka miet. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh iwei pa iwei. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngin dem ki khlieh, khapbrip ki khmat khyndiat ha ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, phi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Kiwei pat ruh kiba lah ban ïohsngew na la ki jong ki ïing ki sem, lane ha kano kano ka jaka kaba phi don. U Blei u don ha kato ka jaka kaba phi don. Bad hangno hangno ba phi don, lada phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, lehse phi ïit ïa la ka jong ka jingim, phi ong, nga ruh ko nongïalap nga long kum u Jonah. Nga ruh nga ïaleh pyrshah ïa U Blei man la ka sngi. Bad nga mad jingeh kumne dei namar ba nga ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ka jingim jong nga nga ïohi kam poi shano shano ruh. Hynrei ha kane ka miet ka khubor kaba bha ka long, phai kumba phai u Jonah. Wan phai kumba wan phai khun sarong ha u ria. U Blei un kdup ïa phi. Phi long kiba kordor khmat jong U Blei. Kam pher kiei ki pop kiba phi la leh. Kam pher slem naduh mynno, jngai haduh katno ba phi la phet na khmat jong U Blei. U Blei u ïeit ïa phi. U Jisu u la shah halor ka diengphna na ka bynta jong phi. Plie ïa la ka dohnud, ong, Trai Jisu, ale rung ha ka dohnud jong nga. Nga thrang ïa me, nga sliang ïa me, nga donkam ïa me. Nga kwah ban wan phai biang noh, A Blei. Nga kwah ban wan phai biang sha me. Shim ïa nga, Trai. Map ïa ki pop jong nga. Thaw thymmai ruh ïa ka jingim jong nga. Ba lada phi kloi ban leh kumta, U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad shuwa ba ngan duwai, katba phi dang dem ki khlieh, khnang ba ngan lah ban ithuh, katba phi dang dem ki khlieh, kum ka dak ba phi ong, ko nongïalap, duwai lem na ka bynta jong nga. Shu rah ka kti bad sa pynhap noh. Hangno hangno ba phi don, wat lehraiñ, shu rah ka kti sha jrong. Kum ka dak ba phi ong, hooid, U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. Dang don shuh, shu rah ka kti sha jrong. Wat nym lehraiñ, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh, U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. Khadduh khadwai, lada dang don, rah noh. U Blei un kyrkhu. Ngin ïa duwai. Ainguh ïa me, A Blei, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar ba mem kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Hangne ki don ki mynsiem ba kordor, kiba la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong me. Ki la pyni ïa ka dak da kaba ki la rah ïa la ki kti. Ban ong, A Blei, nga donkam ïa me. Ban ong, A Blei, nga wan phai sha me. Ban ong, A Blei, nga wan ban kylla kaba mut. Ban plie ïa la ka dohnud, ban ai jaka ïa me ka jingim jong nga. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti. Ïashem kyrpang bad ki. La ha kano kano ka jinglong, la ha kano kano ka jingim kaba ki im, ïashem kyrpang bad ki. Ïarap, A Blei, haba ki rah ïa la ki jong ki kti, ki ai ruh ïa la ka dohnud sha me. Shim ïa ki kumba ki long. Hooid, na ka bynta jong ngi lang baroh, ïalam ïa ngi, A Blei. Ai bor ba ngi lah ban wan da ka jingngeit sha ka kjat ka diengphna U Jisu Khrist kane ka miet. Pdiang ïa ngi kumba ngi long, Pa, ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai.